Hakaba Sdang ke jing syekri ngi ai ngu U Blei ubalari sumar yang i ai ku Blei i pi baroh haka kerteng ke batyang tam ke yang trai nong peni me ya jungi uji sukres kani kalong kasengi jong U Blei kaba Arful kaba Mynsiem la yo ban penlong ya ke Jingiaseng lang haying mane langba ke jingdon jong u Kyrpang corona virus henry ngi sungo U Blei ubala lapli yangi kani kalat bangin yo ban sekri yo try langba kani ka online service ha ka Balang to ka jing Kyrkhu try Jisu kandap biang ya pi baroh khamtam ya kitu ki biyadon bentalang ha kani ka jing sekri ngi Sdang ya ka jing sekri da ka Jingrwai kaba sanspa ar parhadin kani ka Jingrwai ngan sngobha sikat de ban kerpat ya iba si Sawkmie in yo ban pule ne ka ktin ka jong Blei bat ban yalam yangi ha ka Jingrwai ka sanspa ar ngan pule ka khoros ka ba ongkum ne ngashanya scam hau haba jenjar baroh kiwan ngashanya scam hau ngan sngobha sikat de bai balam Nohriang in yo ban yalam ya kani ka Jingrwai lakat majing im kajur ngashanya scam hala utrai met Mynsiem baroh hau ngai tilon haba soy tan pop kiwan banyale shlur ngan jo putrai udon badna ngasha nyas kam hau ngasha nyas kam hau haba jenjar baroh kiwan ngasha nyas kam tang hau musius payangan apa badna kabor kajingtan sya ulum seyon bakut ulam yangan hang tajing kuslai baroh gila dupan jing suku Blei hang akadang ngasha nyas kam hau ngasha nyas kam hau haba jenjar baroh kiwan ngasha nyas kam tang hau bala penklat yanga nakajing ijong upres hablate yanga daki ksai jing keyboard kapop paro kimla ring pa yanga habanga im daga jingen ngasha nyas kam hau ngasha nyas kam hau haba jenjar baroh kiwan ngasha nyas kam tang hau ngan penkre man lakasngi kat bangadang yad ha perthei shen ki jing
jenjar kin kut Duwai un pau Habala boy kata kasih Ungat Shatman Ban Chong Juno Batla Utrai Ngasha Nias Kem Hau Ngasha Nias Kem Hau Haba Jenja Baroh Kiwa Ngasha Nias Kem Tang Hau Aingo U Blei Bolda Sumaringi Hakini Kisngi Balalino Deda Kajing Iet Bakajing Ai Kajung U Shuangan Pendam Kajing Duwai Kan Pule kat tu kat ni Kidikot na Jingrwai Sam Kalenong Kaba Shispa Sausan Kadikot Kaba Pra Ba Haduk Kaba Arful Utrai Ubai A Bat Ubadap Kajing Sosen A Ubatut Ya Kajing Bitar Bat Ubakrau Kajing Isen A Utrai Ubahaya Baroh Bat Kajing Isen A Bajam Jung U Ki halor ki jingle jung u baroh ki jingle jung me baroh atrai kin aingo yame bat ki riukhu jung me kin kyrkhu yame kin krani ka buram ka hima jung me bat kin yalap ya ka bor jung me ya ka ban penpana hau khun ban riu ki jingle badon bor jung u bat ya ka buram ka jingkrau ka hima jung u ka hima jung me ka long ka hima bum jukut bat ka jing sensar jung me ka ne patang la patang ban riu utrai kursyan ki baklon baroh Bat ukun tiu yaki balapan po baroh ki kmat baroh ki kmi hame ti mi ai haki yaki jingbam jungki hala ka ayom mi plie yala kti bat me penhun ya ka jingkwa jungki ba im baroh utrai bahok hala ki lenti baroh bat ubai e habaro ki jingle jung u utrai ulong hajan kita baroh ki bakot kerpat hu kita baroh ken ki bakot kerpat u ha ka basisha un pendap ya ka jingkwa jungki ba syapti ngi u un snow ya ka jinglenyar jung kiru bat un pen emiki utrai un rikendong ki ba iet ya u baro bat ndre ya ki boman baro un penjotno ka sentur jonga kan keren ya ka jingero ya utrai bat ka do baro to kan kyrkhu ya ka kerteng ka bakhu jung u junom tongin ya pendam ki Jingrwai pa jung yu bahabneng hakani ka por ngiwan bandam bangu po slajat bakhu Kordor jung me ban aingo emi nak munta ke jing i ke jing lek bah ke jing isnei ke jingri ke jing da jing smar jung me ke jing jingi i wei pe wei borok kini kisngi balalin no hapdeng ke jing ya lenti ke jing jingi hapdeng ke jing i kendu jung ke jing im ndrei melalong lengkat bat ngi bat mem simla sha bakanu nu ke jing pang kanu ke jing sniu kan ngat haki met ke jungi ndrei atrak no ha melayalam ngi nak kapor ha ka jing iet ke jing isnei ke jing ri ke jing kudup ke jung me ngi aingo emen ta ke jing kyrkhu jung me mal the sei ke jing jingi mlaingi ki met ko klan mel da sumaringi mlailam ke jing jingi na koi kapor lamba ke jing kyrkhu ki ba isnei bajam jung me o trai kan wa bha long ka buram ke jingero teng khu jung me long mla kyrkhu teng khu jung me khrau bodon bortam ka ba khli tme mlaingi weng nangla ban sakri ban bhai me ban le ke mon jung me ban subha tangi me atrai kan baha to isnei to yalam ki jim jingi hakipor ki brangsa ki jim jingi hakni ka perthai nyaingo eme atrai kan baha nak benta ki baha ki bamla the ki jim jingi to plaingi atrai kan baha ngin im ka jing im ka ban pen subha eme ban le ka mon ka jung me isnei nta ki we ki prakristan atrai kan baha ki we Shem ki jing kendu atrai kan baha ha ki jing mani eme atrai kan baha kelengkari india keleng ka perthai atrai kan baha ki ba sha stom nak benta kerteng bakho jung me to isnei tolong lam lengkat bat ki atrai kan baha tori tu da tu sumari ki tu kyrkhu ki atrai kan baha ki doangi khot kapat isnei nak benta ki we pat ki briu ki ba pang bastom nak ni jing pang khlam atrai kan baha bat nak ki we pat ki jing pang to isnei tu pen kot janai ki atrai kan baha ka jing pen khyak janai jung me nong ta ki tu balangit chene ahmi to nang ai bor ki nang impernai nong ta brom teng khu jung me bala manang sakri bahai me ban le kon khu me bat ki jing pen khyak janai nong ta ki tu bala jinga la jano me ling ba ki jing pang jing stom jing ki ba ki kendu ai kin wat me kin Shem me kin yo ban pedang me Jesus Christ kum sim nong pen nong spa jim ki
kini ban syakri ban plai mi kunong pni ki balle ka mon kujung mi ngai ngo e me no ta kani ka por atrai kono ba ki habang yo ban wan ki wa kani ki ying tang jumi ban syakri ban pendon borom mi kurkhu ingi ki jingrwai ki jingduai kurkhu ba puli ka tin jung mi kurkhu atrai kono ba kamtam na kamtau syakri jung mi ban yang ban kran na kani ka por ya khubor ka jing penim ai ki jung mi khubor ka jing slok na tin mo jung mi to ai ki jing kran bor khoi atrai kono ba ba kin long ki bawan na khat ki jing isnai jung mi kin long ki jing pen bor ki jung mi atrai semua kin long atrai si jisu be ki jing pen sait bor nang ta ki banget boro kamtam ngin nang la ban heman syakri mi kurkhu ya ka por ka barang sa boro na wangi pan khot pat tang Jesus Christ menta bat hala kertaru amen. Ai U Blei nakamanta jongphi ka Jingpule bat ka Jingrwai. Ha kani ka por ka bamanta to utrai unyo ban Kyrkhu nakamanta jongphi ba Sawkmie. Nalor ki Jingrwai ki bangi ju Duwai ka ba syo Mynsiem hanga ka bangin ya Duwai ha kani ka por kalong bangin Duwai ya ki para bangai Bakin Shem Mynsiem ha ka bakum kani ka por ka badum ka batieng bat ka badon ye ki jing tenju ba meding kata kalong in ya Duwai bau Duwai Un Kyrkhu ha pedeng kini ki jing tenju ba ka jing Shem Mynsiem jong ki para bangai kan dap byang ha ki ying ki sem jong ki bat ha ka jing im ba marwai lamarway jongki kamtam in Duwai baki temen ki samla ki khna kin ya thu lepa kin yo i ki jing I thu pau bat kin phos niu ru ya ki jing phos niu tongin ya Duwai trai be ni wan bandam ha ki slajat ki ba khot ki jongme ha kan ka khlemat nyai ngu ya me ba melolong rengkat lemat ngi lang baki sngi bat ki por baroh ki bala leino Mynsiem la ino yangi wat hapadeng kani ka jing sngo ting hapadeng kani ka jing dum hapadeng kani ka jing lengo lengba kani ka jing pang coronavirus trai be mela Kyrkhu yangi mela don rengkat bat ngi ni Duwai yame tu nang don rengkat lamat ngi leng baki sngi ka jing im jongi hamtam bangin mat yame ko trai be leng baki jing Shem Mynsiem ki jongi ki ba pmai ki ba phla ko trai be daka jing Kyrkhu ka jome Shem yangi I wei pe wei kan rabi pendap yangi daka ta ka jing Shem Mynsiem ko trabi baki ying ki jongi ki bom ju pule ka ktin ka jongme ngin yo ban pule no nadu kan ka por ka bam menta baki ying ki bom ju ya Duwai lang kin yo ban ya Duwai lang no ko trabi baki ying jong ki para banget ki bom don shu ya ka jing ya smooth ho jing mot leng ba kan ka jing ja ko trabi kin yo ablay junga ya ka bakin phai sheme bat kin yalong ka wei I Duwai yame ka ba men Kyrkhu na ka manta jongi bat kum ka balang hoi lang ba ki ba ya syakri lang ya ka kerteng ka jome ha ka kerteng me Jisu no pnem I Duwai ni panda ka bungu manta ba hala karta amen ka jing Duwai ka ba bot ka ba ar tungin ya Duwai ya ka jing penkot ka jong U Blei Bau Blei unyo ban Kyrkhu na ka banta kitu ki bapang bat ki basitam hoi ki bapang na ka banta une kunyang jing pang virus ki bapang hala ki jong ki ying ki sem bat kumju ki badon haki jaka sumar baper ngin Duwai bau tra unyo ban pen kot yaki ban Kyrkhu yaki bat ban long rengkat bat ki baka jingsuk ka jong U Blei kan dap byang haka jing im jong ki ngin Duwai ru bau trai un ai ya ka jing stat ya kitu ki bawat ya ka jing ya ka jing pen kot na ka banta kitu ki ba yo ya kini ki jing pang ki bangi khot ka jing pang corona virus U Blei un yo ban pen kot no ya ki bakum kita bat kumju ngin Duwai Kyrpang na ka banta kitu ki breu ki bawat banyak ban sna ya ki Duwai
kiban yarap ban penkhia yau neu knyang jingpang bat khamtam ngin duai pala da kalong kamon ka jong Blei U Blei Un da yo ban wengno yau neu knyang jingpang nakani ka jela naka ri bat naka perthai ki baroh koi tongini duai trai be iwan bandam ki slajat ki bakho ki jongme hakani ka por ka bamanta ngi ai ngu yeme na ka banta jongi me ai ki met ki bakot ki bakhya don ki bapang ko trai be ki badon ha ki yeng ki Shem ki jongi ki don ha ki jaka sumar ba pher don ru ki ba yo yau ni nyang jing pang ko trai be ni Duwai yame ko Jisu ba Kordor ba memen ta dalaka jong kakti kin mat ya ka jing pen kot kin mat ya ka jing pen khia kin sngo ya ka bor ba phala ka jong me kana be ba me wengno naki ko trabe ya ka ni ka jing pang atrabe kum mela kular ko trabe ba ka jing jam snam ka jong me ba khala no ya ki jing pang jing khro baroh ni Duwai ru kana be naki tu ki jing ki breu ki ba start kana be ki ba mela ai ka jing start haki ko trabe bakin wat bnya ya ki Duwai ki de shin ko trabe bakin yo kana be ban yada naka benta uneu nyang jing pang ko trabe bakin nom kharo shu kana be jonga hakani ka perthai bat khamtam lada kalong ka mon ka jome bakin ki Duwai ki de shin kana be kin yo ban pen kot bat kumju bau neu nyang jing pan un phet un do un damno nakani ka perthai hi hoj ko trabe nakari ka jongi ru kumju ni de Duwai ban ni de pen kentang hame ko trabe kini baroh haka karta uji sungi pan mantaba hala karta amen hakani ke por ngin ye poi pat sya ka wei ka benta kaba ngin yo sngo na ka ktin ka jong Blei bat chua ye ka bangin yo sngo na ka ktin ka jong Blei ya ka bau syakri jong utrai on ra apdeng jungi hakani ke por ka ba menta ngin yo sngo ya ka Jingrwai ba Kyrpang na imis Sani Hababet Khyriem bat ipara U Blei Un Kyrkhu na ka benta ka Jingrwai jongpi ba hadin ka ni ka Jingrwai ngan sngo bhashi ka de ban Kyrpat yo syakri jong utrai I pastor Kharshiing in yo ban Shem ye ka benta bat ban yo ban sami ka ktin ka jong Blei nganget ba U Blei Un Kyrkhu na ka benta jongpi hakani ka por ka ba menta langba ka khubor ka ktin ka jong Blei If my people will humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sins. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knees, we humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sins. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father,
2 Chronicles chapter 7 verse 14. If my people humble themselves, I will hear from heaven and heal their land. Hear our cry and heal our broken land. Roi trai prabanget. Ai ku blei pi kum ka balang. Hang ni hapen thor. Nadu ki parabanget ki Sawkmie ki Nongpa ki khon samla kenthai bat chenrang. Hadu ki bayo ia ka ban sha skor ki ban snap ia ka ni ka tin ka jong blei. Lingba ka ni ka online service ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong nongpen jingi u Jesus Christ. Hapreng jo ka ni ka klam COVID-19 ka balawan ban lenshop ia ka ri ka jongi bat ia ka perthai ru kumjo kalawan ra shibon ki jing e ha ka imlang ka salang. Hadu ba kala penkelalut ia ka rokom ka jongi ka bangi ju baroh shikata ha ka shiklamat. Bat kalawan ra ru ia shibon ki jing e hadu bangim la shu ia ka banya lej banya wan banya rung banya mi kum bangi jule hagi por ke bala lej no baroh. Hadu bangin da du ru ia ka ban yo ia ka jing syakri yau blei ha ka yeng ka bakentang ka ju Lamenta Arful teli kisngi Sunday. Tihin ngi aingo U Blei. Bangidang yo pat ia ka ni ka lat ia ka ban syakri yo try. Haligi jong ki yeng ki Shem ki jongi. Lingba kini ki online service ki ba kum kini ki bangidang la ia ka ban yo snow ia ka tin ka jong Blei yaro yo try. Banganget baga por ka ba pi ai ia ka ban tai ka duan. Haligi jong ki yeng ki Shem ki jong pi. U Blei Un Kyrkhu ya pi baroh. Haka ni ka por ka mamanta ka kubon na ka ktin ka jong U Blei ka ba ula bu haka donut ka jonga ka long bangin Shem ka jinget jongi how Blei ya ka bangalapen syong Nongrim na ka ni ka ktin ka jong U Blei na ka kitab ka barim na ka kitab jongi chronicle ka ba ka lenong ka ba Arful ka dekot ka ba ningkong hadu ka ba laipo. Kani kalong ka jingetho kana syapang ka wei ka jingja ka ba ulay kendo kum u syakri jong u try u balong u khon jong U Blei u ba it yu bat uta ulong u Josaphat us jong ka ri Juda hapreng jong ka jing jong ka jing yai lenti ka jong u penban U Blei ulong ringkat bat u ya ka ban pelat i kita ki jing baroh ke ba u ulay Shem ulay kendo ha ka jing yai lenti ka jong u kumus wat kibriu kibadon haga hima ka jong u kini ki dekot kilong ki bajrong ten rai ngan Shem tang kato kat ne ki benta ki bia dai bat kini ka benta ka bangalabu kum ka pang pedeng bangan yo ka ban kren ha pedeng jongi haga ni ka por ka benta ban Shem ka jinget ka jongi how Blei ngin ya pet yekin riu teli ki mat ki bakongsan Hakaba us Josaphat ulale kabalalong ka Jingrwai yau bat ia ka ri ka jong u hiru baroh ka wei. Bat kita ki reu teli ki mat kilong kumne ka beningkong ngin ye pet ia ka jing ka ba ia kendo ka ba ka Duwai ka balai ki jingkular ka ba uyo ka ba saw ka long ka jinget ka ba san ngin ye pet ia ka jing penjot bat ka ban reu kata ka Jingrwai ka ba uyo ia ka ban priang. Nakani ka ktin ka jong U Blei nado ka dekot ka beningkong hangto. Penyo ia ka ka ba unius Josaphat uya Shem uya kendo. Hapreng jong ka jingsen syar ka jong u kumus ia ka ri Juda hi baroh ka wei. Hapreng jong ka jingsong sok ka jingsong sngan. Hapreng jong ka roy ka par. Hapreng jong ki babha ki badon haka hima ka jong u. Lawan kendet ka kubor kabal penpar nyang kriat ka kubor kabalapan ra ka jing siap ting yo u ba iginong song snong hi baroh badon kita kinong shon kibatmu ia ka ban wan ia ka ban le sneu ia ka hima ka jong u kibaladon haka lenti ia ka ban wan ia ka ban penjot lani ia ka ban kni no ia ka ta ka khet ka jong u kumus jong ka hima Juda. Kektin ka jong U Blei ka yathu hagani ka khot ka ben kong ka ong de kala ja hadin ka ni bagi khon Moab
bat ki khonu aman bat ki ringkat bat ki katu katne ki nong aman kiliyawan banyale thma yo Jehoshaphat te don ki balai wan ya tho yo Jehoshaphat ki ong lawan upat ba bakrau ban yale yame na shiliang ka duriau na Syria ken bat hakmi ki don ha Hasan Tamar kani kalang ka kubor kabau news jong ka hima Juda uyo snow lingba ki breu ki ba ula bo kum kinong sentiat ya kaban yo ya kaban ban mare sho ban ya tho ya kata ka jing ka ba u kumus bat kum ka judge ban reu ki don hap deng jong ka jing ka ba kraw ba ka jing ma ka ba ap hakmat jong ki ba ki don kini kinong shon like and hon ki ba don ha ka lenti ya kaban wan ya kaban yale thma yo bat kumu breu ngiyo ba o Jehoshaphat kumus habaulo yo snow ya kani ka kubor ka kten ka jongo blay ha ka kat ka balai ka ong ba o Jehoshaphat ula shepting hapdeng jong kani ka jing kabala wan ya kaban rung hagishkor ki jong u ya kani ka kubor kabala pinpar nyang kriat yo Jehoshaphat ula shepting ka jing shepting kalong normal ha ka jing ka jing igi breu te hen rengi aingo yo blay ba ka ni ka kten ka jong u blay kam shim kut tang ha ka ni ka jing shepting ka jong u ya ka ba unle ki ki ban pin klumar ya ka hima ka jong u lane ya ka ta ka khet ka ba don hen rengi aingo yo blay ba uni breu jong u blay uba tip yo blay uba bat yo blay uba don bor shumla don kanu ka jing klumar jing mut hapdeng jong kita ki jing ke bakrau ka ba don hapdeng jong ka jing ya lenti ka jong u kumus shumla le klumar shumla rai kirki ye ka ulalong ubreu ubalalong jai hai ka jing mut ka jing berkat ka jong u kani kalong ka jing kai ka ba kraw na ka banta jong iru hai kini ki sngi ki ba ke bang ki ba don hapdeng jong kani ka klam kani ka jing ka ba kraw ka ba don ha ka jing ka jongi ka ba long ka nong shon ka ba wan ye ka ba nyile thma ye ki ba ngai bat ye ki ba ngai ru kum no ngilong habang yo snow ya ka klam ka wan ya ka ban shop yangi kum ka jat ban reo ha ka pertai hi baroh ka we ka jing long ka jingi barabor ka long ka bangi shepting Henry preng jong ka jing ta ka jing shepting ha to ngile klumar mo ha to ka jing nget jongi ka long kum no ha to ka jing day ka jongi badu blay ba kata ka jing nget ka bas kem ka jongi how try ka don ne ka ki Hagani ka por ka bamanta nga kwa yak ban pen pa shapang ka jinget ka jonguni ubreu jong blay Jehoshaphat Kom ubreo jong oblay, walau long jong kari hima Juda, ubadon hagaket jong kaburam, ubadon ya kikin hon sipai kibala banyale nakabanta jong u, pen bandu ni simlarai kerke, yakaban kot i ka jingalang ka ba kerke jong ki menteri kinang sensar ki korbari, rani ki riustar ki ban ai jingmot yu, komno banyada yakari, nakini kinong shon ki badon hakalenti ha kaban wan banyele thma yu pen ban kani ka kten ka jong oblay ha pdeng jong ka jing shepting uni ubreo jong oblay ulalong uba jai na marba utips kam bagi aka baroh ki jingja ha ka jing ya lenti jong ka jing ka jong utip ba oblay uba u shakri udon ringkat lembat ha ki pod baroh yaro you try utip ba oblay uba ushakri udan rengkat lambat bat kumta simlale kerke yaga yaga banwan ra yaga jing yaga judgment reo yaga hima ka jung lani bat yaga khat ka jung pen ban kani ka ktin ka jung blai ha kani ka ju ka khot ka balai ka ong kumni hadien ki kintin bau Jehoshaphat ula shepting ka ktin jung blai ka ong bau niu breu jong blay ula IT la de ban wat yau try hapdeng jong ini ki jinge
Hapdeng jong kita ke jing don ka jong u kita kikin hon sipai ki ba krau ki ba la ban ya da ya ke hima ka jong u wat ya ka ban ai ka jing sngan ya ka security ya ka khat ka jong u komus pen ban simla bo ya ka jing shanya haki simla bo ya ka jing shanya haki Henry ka kten ka jong u blei ka ong baula IT la di ban wat yo try hallelujah kane ka pen pau ya ka donot Jong ka jing shanya lut ka jong u halau blei uba uba u shakri shimla shanya halau ka jong ka jing tip ka jing la lim shimla shanya halau ka jong ka bor ka jong u lani hakata ki jing don ki kin hon sipai ki jong u Henry ula shanya yos kis but you try ubulong u blei jong ka bneng but u blei u jong u ya ka ban let ya ka ban IT la de ban submit ya la de ban pen Kyrpang ya la de ban wat ya la de ban wat ya ka khmat ka jong u blei ban wat ya ka jing rap ka jong u blei but tang kum tha ula ya lang yo pai lang nong song snong baroh ban wan se ka jing Duwai ba ka jing sha jingit ban Duwai ban ya sa na yau blei bon pan ru ya ka jing ram no try ya ka ni ka jing ka ba crow ka ba u don ya ha ka ban ya kendo ha ka jing ya lenti ka jong u para banget be para kesan kiba skor ya kan ni ka kten ka jong blei hapdeng ki jing ki ba crow ki ba pila ya ka ban kendo lingba kan ni ka klam ka balawan kendet ha ka ri ka jongi don na pdeng jong pi ki bala dono iki kam ki jam don na pdeng jong pi ki bala mat iki jing ki ba crow ha ka jing ka jong pi na ba niu nong shon ki la wan ya ka ban lun shop ya ka jing ya lenti ka jong pi pila don na pdeng ka jing ka ba crow but pi don na pdeng jong ka jing shep ting ka ba crow pi per khat ya ka la wai ka jong pi ka ban jan nang ni syakman abang yim yo ya ka badang bha ka badang mi pen ban lingba ka ni ka kten ka jong blai ngakwa ban ai Mynsiem ya pi kinong sha skor ya ni ka kten ka jong blai to tep bo blai uba pi shakri ulong blai uba dan ka bor ya ro you try ulong blai uba dang sinchal ha ka ket jang ka buram he still reign he is sovereign over all and he is in control hallelujah he is in control but ke hikai yangi lingba ka ni ka jingja ka bala ja ha ka history jong ka jingyai lenti jong ki kon Israel lingba unius Joshaphat ka ni ka jo ki dukhat ki jo ki jing le ki jong u ki ai Mynsiem yang iru ha ka ni ka por bakum ki kon ki jong u blai wanum no Mynsiem wanum don ka jing shap ting wanum don ka jing ataten how you blai boy pi shakri re you don ya ka bor ya ka ban pelat ya pi shiliang la da pi nang ya ka ban kloy ya ka ban wat ban IT la de how try compoundus Joshaphat ule let's say pi don ka spa let's say pi don ka jing nang ka jing tip let's say pi don ki ki bala ban ya rap ya pi ban ha ka ni ka por kita shadin wat ya ka khamat ka jong blai bo blai unong ya rap u jong pi ubala ya ka ban ai ka jing job uba don ya ka ta ka guarantee ya ka ban ai ya ka victory ha ka Christian walk ka jong pi ha pdeng jong ka ni ki jing ki ba crown don na pdeng jong pi ha pdeng jong ka ni ka klam ka ba pi ya lingba don na pdeng jong pi la no ha ka jing na ma ba phim sim la yo so ya ka lat ya ka ban shakri u try kumu pai lang jong u try ha ki yeng ki ba kantang ka jong pi ban ra ya ka jing ka jing long Mynsiem ka jong pi pila do ka jinget ka jong pi and ray lingba kan di ka jing alap ya kan ni ka kten ka jong blai lingba unis Joshaphat ha kan ni ka pot ka manta kan ra pat sa sen pat ya ka jing ka jong pi ya ka ba pila ya ka ban shakri u try da ka bor hallelujah but ka point ka ba ar ngiliyo ka ba Joshaphat ula le apdeng jogi jing kiba ula ya kendo ula IT la de ban wat you try da ka jing Duwai but da ka jing sha jing it ban khot lang
you pai lang you try ban wat ye ka jing rap no blei but ulaya side but utry ka ten ka jong blei ha ka khot ka san hang to pini Bau news Joshaphat uyeng ha ka Jingiaseng lang ka Judah bat Jerusalem ha ka yeng ka jong utry ha khamat ka Palau ka batmai ka mon ha ka temple ka jong us ka baloteus Solomon ha ka Palau ya ka ban ang ya ka ban khat ka pat yau try bat ka Jingrwai ka jong ka long ka ba snow tenat hadu kata-kata ka ban ai ka jingi kai na ka ban ta jongiru ya ka ban pen hon pen kemen ya ka donut ka jong blai ya ka ban pen ki ya ka donut ka jong bau le ye na ka ban ta jongiru kum bau la le yo Josephat pen pai hagini gitu khat ki ba shadien riu hadu khatar ka dai ka jingi kran ka jong Josephat balau jong blai jong hang ni simla lai directly ya ka ban ya tho ya ka ta ka jing ka bau ya kando simla pen krau ya ka ta ka problem ka bau ya Shem ya kando ha ka jing ya lenti ka jing henry ula pen krau ya lo jong blai uba shakri open crowd yellow jungle blay but open red ita jing oh hallelujah but kadai ka ne ka jing Duwai ka jong kat us uba shang ka kat jang ka buram open red yela de open red I ka jing ka ba ya kando but open crowd ya to blay uba shanya but shakri ka jing ngat ka bas kam ka ba dan hello jong blay jong na ba tip ba la ya ka ban ya rap na ka ban ta jong namar bau long blay uba embat uba shisha uba shakri hantu tar gid khat jong kani nado ka khat ka ban reu tar pini I hang to ka jinga kren ka jong ni ubreu jong blay bat lau kan ran jong bat ka bas no tenat kalong ha kani ka khat ka bakan buang blay jongi hato minom bishari ki namar ngim don bor banyale uni pai ba bakra upawan banyale yangi lam dingim tip ayu ngile henry ki kmat jongi kilong hame henry ki kmat jongi kilong hame ka jing Duwai jong ka jing IT lut ka jing Duwai ka bolong ka basyanya lut how try karus jong ka hima Judah wangam don bor banyale uni pai ba bakra upawan banyale lane ngam tip ayu ngale mudur mapi us buba shong ha ket jong ka buram uplai kini kentin bandong ngam don bor bat ngam tip kumno banganyale hanriki khamat ki jonga ki khamat ki jongi kilong hame ki khamat jongi kilong hame bat kani ka jing Duwai kalapan ki ia ka donut ka jong blai ia ka ban lei ngi ai ngo yu ni blai ubangi shakri ulang blai ubahajan batte blai ubahajingai ublai ubala ia ban yo snow ban sha skor igi jing igi jing nam igi jing nyar ki jongi habangi khat yo unaka donut baroh badaka jing shisha baroh haprang jogi jing ki bangi ya kando ne brio jong blai ulapan crow yo blai jong deng jong jing bat kan ka pelong yo blai ba un lei na ka benta jong para bangai be haprang jong jing ka bangi ya kando habangi leit ha ka jing Duwai hatongi nang ne ban pen crow yo blai ubangi shakri hatongi tep ne bau ne blai ubangi shakri udang shang ha ka kat bat udang sensar hado menta nangi klet no bau ulang kumta bagi jing ki jongi ki kham crow ban yo tau blai ubangi shakri bonsin ngi pen crow yi ki jing ki bangi ya kando imat bau tau blai jongi don bor dia ka ban pelat ingi ne kita ke jing don jubab imat dia ka ban pelat ingi da kata ka jing de nang pa kata ka daw ngi herno ha ka jing ke jongi ngi herno ha ka jing shakri blai ke jongi ngi ata ten no and rai ha ka ne ka por ka bamanta ka ni ka ten ka jong blai ka hi kai ngi ha preng jong ke jing to pen crow yo blai ling ba ke jing Duwai ke jong pi ha ba pi kran bat
batu pen rit kita kijing Duwai kumba Duwai unius Jehoshaphat banong. Ngim don bor banyole uniu pipe ba over crown. Over one banyole yangi. Lam ningam tip ayungan le. Henry kamat jungi kilong hame. Oh hallelujah. Kani kan long ka jing Duwai ka bau blai un sa skor. Ya ki kentien ke ba pi kren. Bau un le Ongi aingo yo blai. Bangi syakri yo blai bo yo snow yo blai bo klut. Baka kten ka jong blai ha ka kat ka ba kat lai. Tar hang to pin yo Ye ka ka ba blai le. Habang ya kran kam ju long tang marwai hanrai ka long two-way mo. Ka long two-way. Kam long monologue. Ublai hang ni hadin ba uneu Jehoshaphat lula kran. Kakten ka jong blai ka yutu. Bau Mynsiem jong utrai ulawan hapdeng jong kata ka Jingiaseng lang. Hau Jesiel ukonu sekeria. Ban ai kikintin jong ki jungkular. Haus Jehoshaphat. Bat hakinong song snong jong ki hima Juda baroh. Ban ang kikintin. Kumne wang utrai yapi. Wat syapting. Lamne wat kawait namaruniu pajba over crown. Namar ka tama kam long ka jong pi Henry ka jong Blei ro you try. Ka tama kam long ka jong pi Henry ka long ka jong Blei. Pim dang kam ban yele hakani ka tama to bo bet yele de to yang tek but mi ya ka jong penem ka jong try but pi ko Judah but Jerusalem what syapte ang lamne what kawen to khelet la sai ban yele yaki namar bo try unlong lem but pi kani ka long ka promise ka ba Blei ai na ka bantao Jehoshaphat hadin ba ulo yo snow ya ka Jingrwai hadin ba Blei ulo yo ka dono jong Jehoshaphat but iginong song snang baro katno ba kilong ki breu ki ba bo ya ka jingai ka ba scam hau but Blei ai ka ni ka assurance lengma kani ka promise banong worship thing. Do not fear what shifting, what kawin. Nabakat ma kam long ka jong pi. Henry ka long ka jong Blei. Oh hallelujah. Kani ka jo ka jingkular. Ka long na ka banta jong abat jong piro. Ladang ilan nang. Ya ka ban Duwai kumba Duwai us Jehoshaphat. Hapdeng jugini ki jing ki ba crow. Ki bangila ya ka ba kendo. Bau Blei no ka tama kam day ka jong pi ko hep. And ka day ka jonga ya ro you try. But haba ka day ka jong Blei. Oi pat uban ang la ya ka ban yang ban yale. Oh hallelujah. Kanum don jing ka ba crow ka bala ya ka ban yale. Namar bau Blei ubang isyakri. Ulong Blei bala. Ban ay ka jing job. Ha ka jing lenti pilgrim. Ka jongi. Komba ula ay ya ka ni ka kular. House Jehoshaphat. U ayro yangi. Hay ni gisngi ki ba ki bangi ha ka ni ka por jong ka ni ka klam. Blei ang worship thing. Katma kam day ka jong pi. Kalong ka jonga. But hadien ba uni Jehoshaphat ulo yo snow igini kikintin jong ka jingkular ki promise ki ba ling ba Mynsiem ba koit bala one how Jesiel. Pat ba lang baroh ringkat lembonus kilaya dam kilaya manhi you try. Kira kemen haba kilaya snow ya ka kular ya ka taka assurance ka ba u Blei ula ai na ka banta jongki. Ten regen ya thu ya pi. Bon sin balai bangim yo ya ka ban priang ya ki kular ki jong utrai ha ka jingem ka jongi. Dei na marba bon sin ngidon ya ka jing artatin. Haga jingim walangi tip biang yiki kular ki jong Blei na ka banta ka jingim ko jingi pat yaka ka baja haga de khat ka bar pho bat kila ke dang step la shai bat kila let mi sa ka cloud teko tekat bagi dang let u Jehoshaphat ula yang balong to snow yang aku Judah bat pi kinong Jerusalem to nget how try u Blei jong pi kum ta te on pen scam ya pi to nget ikinong yo tholu pa jong u kum ta te pen man ba Open kan mau. Yiki pajba. Jong kahima Judah but Jerusalem. Ya
kabaki day ya kaban don ya ka jinget kabas kam haki kular ki jong utrai watla ki layo snow henry open kan mau yaki bakim day ya kaban artatin hallelujah kem day ya kaban artatin ki kular ki jong utrai wang tunget haki nong yo tholupa te en pen scam yapi tunget te pen man bha ka jinget kalong ka badangkam ka ba activate ya ka supernatural power ka jong play ban manifest hapdeng jongi ya ka miracle but yi come back ki jong ba play on yo ya ka ban release ya ki ha ka jing ya lenti jongi kom ke pilgrim hallelujah kom ba la le yo Josephat pet ya ka step of faith ka jong Josephat ke ka ba la le but haba ulaya perkat badu pai ba ulat hungi kita ki barwai ho try ye ka ban rai ki jing internet ka jing khoi ki balaya haswa ki pa ya pom ba ki li ong to ai ngo you try na ba ka jing sin sar namar ka jing snai jong u ka ne junam hang ni pin yu i ye ka wai ka pain ka ba crow ye ka jinget ka jong news Josephat Unius Josephat kay ka baula le. Long ka ni kektin ka jong ublay. Baula peniat shwa ya ki pat Nongriang haswa ki pat yapom. Judan haga history jong ka warfare. Ban pa shwa. Da ki nong put nong tem hakmat. Bat ban yat ki nong king atir nadin ban let sakatma. Kapartay ka nang katati ka David kakambit. Lalo sulit ban aido. Ban suyap bet. Tehenray kini. Daga jingle jong lius Josephat. Kila don ka jingay ka baskam. Haki kular ka jong utray bar ho blay ka ubagi sakri. Kila let daga jing slur. Kim tip ya ka ay. Kabanja hakmat. Namaw blay Shem labatay. Shem layato. Hakan nuko rukam unyale nakabanta jong ki Shem la yato tabakini kila lait daga jinget kim tep kay ka ba akmat jong ki kila ban yap ne kila num yap da kim tep ke haban ya khonne kim ya khonne bat ki ten rai ka ta ka jingle ka jong ki ka men ni ka donor ka jong ublay hado ba kala don ka jingpen jot ka ba crow baga ni ka ten ka jong ublay ba ublay ulayo iya kapan penbakla iya kejingnya soto paralokhi paramaki hado ba kinaya penyap iwe pat hado don syu weiru ubanang yeng tang dikimet yap link tar hakata kamadan kilaya yap lot baroh bat kani kadai kathama haga history kabangimla banyo isu segiwe pat kitma baka weiru kawatlam jong keri juda Baus Josephat kim simla say ka wailam ya ka banya le ha ka ni ka thama ray ublay ulaya le na ka banta joki but kilaya yo ya ka jingjop lengba kani ka thama ka baki la le da ka jinget ha kita ki kular ki jong utrai pra bangai be ha ka ni ka por ka mamantaro to perroy ka jinget jongpi perroy ka jinget jongpi haki kular ki jong utrai ki badan hakani ka ten ka ba ga jongpi one no matter 10 do not doubt scam ka jinget baki kular ki jong utrai ki lang hoon but amen nakabanta jongpi hapdang jugi jing ki ba kraw kano ba kendo Shem ya ka step of faith ya da ka jinget da ka jinget ba blay un ai ya ka jing job ha ka jing ga jongwi lengba daga jing le ka ju ya kita kinong shon ya kita jing ki bawan ya ka ban shop ya ka jing ga ju pi ya ro you try bar ka ba snow tan kalong bahaden ba blay la ai ya ka jing job kila yo ya ka jing suk ha ka ri juda barok we ha ka ba ki paramarjan baro jong kita ka snong kila ya shop ting yo blay jong Josephat kani kalong ka kubor na ka banda jongiro prabanget para Kristan kibas ngap ya kan ni ka tin ka jong ublay lada ka jinget ka jong pi kala no
Ya kata kajing ya day ka jong pi badu blay. Kadai ka nei ka por. Ba pen duwai ben ongko trai. Perai ya ka jingai ka jonga. Kumuni ubreu jong me. Ubang ayo snow ling ba ka ni ka jingalap ha ka ni ka por. Ling ba ka jing long ka jong news Josaphat. Trai pen ong yang au breu. Uban nang ya ka pen crow ya me hapdeng juga jing ki ba bon ki bang ya kendo. Bangan pen red i kita ki jing Ban haba ayo iki kular ki jong me. Ha ka jing ka jonga. Ka ba mila ai ling ba ka ni ka tin ka jong me. Ai bangan scam ka jinget ka jonga. Ha ki kular ka jome. Bangan mat i ka jingarku. Ha ka jing ka jongi. Pra bangan nga duwai hau blay. Bau blay unyo iya ka ban Kyrkhu ya pi ha ki rampai yeng. Ka ba pi don dia ka ban syakri o trai. Wanum no Mynsiem. Wanum do jengkermen. Walangim yo iya ka ban ya senglang ha ki yeng ki ba kantang ki jong utrai. Menta shipor kum kalat jingada. Nakani kenong shun ka klam ka wawan ban lin shop ka bawan ye ka ban penting pen smith yang ikum ki bangit ten rai scam ka jenget how try scam ka jenget halau jong blay jong pi wala pi don hagi ying shakri o try daga donot baroh daga jinkmen baroh ba blay un ra ye ka jinglong jing ka bagan jaman sim ka jong pi blay jong jing sok unyo ye ka ban Kyrkhu ya pi baroh nakamenta ka buram ka jong blay. Amen, but amen. Ni pen pau ya ka jing sungu nakabanta jong pi. Kibala ai ya ka ni ka Jingrwai ka ba Kyrpang ha ka ni ka por. To trai onda yo ban Kyrkhu ya pi. Ba pinang la ban pen krau. Ya ka kerteng ka jong trai lang ba ki sngi jong ka jing ka jong pi baroh sipara. Ai ku blai ru na ka pantai pastor ibalawan ra ya ka khubor ka balalong ka jing Kyrkhu bat ngangai scam bangi ki bala snap bat ki bala shashkor ki bala pediang ru ya ka ten ka jong blai ngelayo sibon ya ki jing Kyrkhu to blai unda Kyrkhu na ka banta jong pi ini penuai no ya ka jing syukri jongi ya utrai ha ka ni ka por ka ba manta ini rwai ya ka Jingrwai ka ba shispa Arful sao bat haden juga di ka Jingrwai sa si senpat ngan sngau bhasi ka de ban kerpat ye pastor ban yo ban Duwai bat Kyrkhu penwai ya kan ka Jingiaseng ka Jingrwai ka ba shispa Arful sao ngan pule ya ka khoros ka ba ong kumne ngan subut tang yu Jisu kalen ti langam itu ladom la syai nga hon bat u kadau langam sngau thu ngan subut tang ya uhi nganam wat on da pensyai ngatip bau ik yanga hadin on sabatai ngan snow au ngan om shepting ngan shubot yu Jisu ladom kalen tingan om ting ngan kam shanya au ngan shubot tang yu Jisu kalen tilangam itu ladum la syai ngahon
tungin yo ban penwai no jing syakri ke jingi bat ha ga bawai no to ai ba ka jing ai ka jing Jesus Christ bau try ka jing itba ka jing blai pa na bam chukut ba ka jing slok ka bahun ka ba thiang ka ba pensat bo ka jing Mynsiem ba khoi begini ki lai hoi blai long ringkat ban ngi ki bangai ki badan hang ni bagi riungai ki ru khoi ki badan keleng ka berthai nado menta ki ata bam chukut ada Duwai amen but amen